Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong hikai ka school ba Northeastern Hills University haringkat kinong yalam jong ka nehusu hanegasngi kilakhang talano ik office jong registrar ba jong deputy registrar hadin makilami jendat no na kamra badon kachingalang jong ka academic council meeting habakran met kinong thok khubor u professor lakhon kama ulayathu bahaswa ban sedang ke meeting kila dawa no UVC ba registrar umdai ban shong hangtu kumu ex official ban tho ik resolution ke baki yakran ula benrap da ka baong ba uni registrar umlong uba ibet ban bat ek naga kam ula ong ru ba uni registrar utuklar ki kam jong ki department hakba umdon hok AA ban tuklar yaki kam hikai haki department watla kila dep kedo yakini uni ubriu umdon ke jing tebet kumnu ban trekam henry ke jingle jong u ka penbitar yaki bat kim don jing shanya ya u bat dawaru ba un pan map nakalang kinong yalam ke ni husu habakran bat kinong thok khobor kila penpau ke jing sngo diaw halal ke jinglong jong uni registrar bat umlong ubriu ubalabit labiang kila keno ru ba uni registrar umdan jing tip AA ru em bat kawanra ya ke jing bom sngo tanat na baro kiliang hab ya shong bat ki rekhot jong ni hab shong bat ka ni husu kumno ngin ya shakbat namar hab kila ya khange ka kamra kadon ka jing khya hamsim jong ki kadon jing khya na ka liang ka ni hutan na liang ka ni hunsa bangilayu i ba kumno utrekap namar ba umlong fen menamar uni ubri uwan na batasan snap kamde ka kade be ka tenure post lada udap rupa or snem ulade menlinya harai lada ngila alap hapon riu penai pra penai ubri umlong fen ngatra lade ba nueng ba yu VCU de ban ra be chaka executive council ban rai ba uni ubri u kram la ban discharge yu ya ka duty jong ko register umlong fit tagadaw ngila rai ban ye weng noi u malik phaino ne e bawan ngim tip hap re advertisement ye ka post lada umle VC kumta ngatra lade ka por bangini song perkhat khia bhaya kane mendai tang mangi banan hapokan nihu mendai tang stakeholder jong kin nihu kin nihunsa kin nihusu lene kin nihuta ngatai la de ka por banginia khatlang iki pajba jong ka ne ka ri jongi jong ka jala meghalya jongi banginia wan nginia dawa bau haban weng lada mumlong umta matlek sendan UVC ru namal ngim don kam kum kini ki registrar kum kini ki deputy registrar kum ne UVC ngim don kam apon nihu namal dang la bangin don do senior most professor hangni ban song hakate ka suki jong vice chancellor kum kini ki vice chancellor dang yo bhaban nai don vice chancellor pon nihu ngatrai klam don jong ne registrar klam don jong ne UVC klam don kini ki deputy registrar ngi dang la ban ki sakmat harai ka jing don jong ki kan pen deko susu yangi kan pen her ngi syatrai ngila poilu pahanala ngam tip ngin poise ula pan por mentan por bagi phami u ong ai porenga gi nga thai nga sungo comment bagi ki parok jungi ki khna samla ki khem ailat yu ki ong me khelino namar memlong fit ma song ne suki harai ngam tip un le ayu ngini apet kini le ayu le se dep katok ni gantang ngin se tip un visi un le ayu harai kat kum ngin ya ngini song parkhat biang kum kan ne huta ngin song parkhat biang kum ki ne husu ngini song lang ngin ya me jingmut lang kum nong ngin ya sakmat lada le e ban weng yo ne register namar mentang ngim don confidence yo dalam total ka confidence jong ingila do hau tagadaw ngim sngo ya haba un shong hakate ke suki kumu registra la de ka por ba un lenno malik lenno se mlele ngin bo be the way u acting registrar man penyaya ka kam ka university habala yo ka koram ngi iba UVC one slam combo se one sau 4 minute tam ya ka tarung ilaya ya kedokti harai ula ong ton ang nesak man kan slam harai ka ba kam bitare ba marsa sedang ka meeting di members jungi kila dawa ba uni registrar umde ban shang dai kumu ex officio secretary nama utaban tho iki resolution jong hapo man namar ba nilai iba hakini ki banai la sen rubnai e nilai iba umlong fit banong registrar kam tam utukla rigi kam hikai hang ne hapo department namar kumu registrar umdon hok e ban tuklar ka kam hikai jong hapo department namar ngilati bhi ki head department lati bhi ki din kumnu penyat hanrai ule start utuklar nanong sedong ki kam ki ba mde ka kamram jong i hare utuklar upha sithi ki din upha sithi ki head kumba ide ki subordinate lane ki officer ki barit jong hare ilahong ba kumu registrar umdon hok ban pha sithi ki no hekai namar ngimde ki nong tre barit jong namar ngi nong hekai ki long kham halor banjo registrar hare niu iba halor bangila dep kedo ya ka jing duna jong namar kum bangila dep penpau hakini ki penai bala dep pilai i tarai ba uniu beriu umdon kata ka qualification laning ngamong umdon qualification lese umlong fit bandan namar umdon experience haka higher education laning kum kini ki university jungi umdon nama wana ka school suthu kumno ka tarekam ka academic council suthu kumno ka tarekam ki wiki bodies ki balong statutory body hanre ngiu i ba ka jingle jong u
kapan bitarangi kum kino hikai ke kapan bitarangi kum ki khot jong ka academic council ba ngi kram island u ba unchong hangtai namangi ong ngila do ka jing kermen la ngila lost confidence hai ba in chong hangtai in record iki ni ka jing sanya ngim don show tengila ong ba ngim don ka jing sanya te kum no ngin sha yo te bru bon chong hangtai tengila kerpa yo vc ba pha lek no yo bo no dei join registrar ban record iki ni ki minutes jongi hapok ka meeting harai hagata ka jing penslam vc hata ka jing let's say kwa bon ong yo register bon len utur usang bai khop tengi mban se ba ngi hap pen habangi pen ukwa ban jubab harai haba jubab ngi yu ba umdan ka akor ka buram umdan ka jing ba haba vc u yang haba ki professor ki yang haba keren usang man hang tu keren kumwa de mo u ba hetam hang ne apa ken kausit ya kata kapan bitar ba ngi hadu ngi kam ai la chu ngi ong ban bahaban nai ngi rai hang tu ba uniu breu ude ban pan map namar umlong fit ban shang ne suki ha ka suki jong registrar ngim de ban ala ju bo un tho iki minutes jongi harai dep ka to ka ne pori bor khagi no hikai kiwan hakata ka sisur ba uni bre umlong ban shang ne lada phim weng yu baban cancel no yakane meeting harai vc tre ban ya kata umban se bangi ha bangi la khruit ngilai i ba bre umdon akor umdon burom ni shya mi be ni ong bahaban nai penong economic council te ngi mi no nanta harai ngasngo kemen moi ban yo sngo ba hadin kata gi student kila khang ka kamra jong ikila be i namar yongni buri mata gila suthu kuma pitip kacing thong jong in ado kasngi ning kong ila ong kadai ka bapakla namar yu warra ko control of examination ula fail hang teh po exam la delay lut na sita nama suthu kuno kan trekam ka university harai hajaka ban be undang ni udang ai susu u ban perlong register hapo kan riu ne pra banai kapeni ba kadon ka jing ya suthu jingmut hapring jong u ba vc baki ya don kata ka jing le sop bagi kwa bit banwar ayu u hapo ka kadan registrar ni uthung sendan u kom registrar harai usong hakate ka suki tip ka kamram lojong namar kumangila ong umdon ka experience namar umdon phd umdon ka experience mantre hapo ki college umdon experience mantre hapo ki university takada suthu kumno ki ordinance ki terekam kumnon penya je ka academic council kumno bo deban keren ka eka kamram jongi ngimban se bangia shai gi khana ngi smok comment sikade ngi donlang pat kini husu ngi smok comment ki bala kila khang ka kamra jongi ngatrai nang ne sakmat ngim ailat di ubo un one man office namar yo bc ru ngila dawa kumjo gini ki dr samut ru ngatrai gi student gila batai kijo kini ki dr samut badang sudap thongru kilong kumjo namar kim tip pin yu ile ka jing thok ka tin thareng bagi thok ka sithi yangi pin surkhe ikum gitu ba pas tangga primary school miti kana namar ba pakla na sura harai kum kita gi bri overra hikini rung yang bhaba pinlenyo namar kidang don hon probation ngim aila de kita rawi ngathai ngakmen nga sngo ba kila khang ego ye kamra jong u deputy registrar ro don kam mangin ong hikini ru phiru philenyo namar ba ya phila ora hangne i kumbal ese ubisi la ngamtip ke jingyo mentoy namar u klempe ya ka qualification jongki u klempe ya ka kerdan jongki u wele ne gitu tau gupta nado kasngi interview usa haying jong u professor hado banda dap ka interview dap ka executive committee meeting ula yeng lupa hangni ba un sign ka kwat ban join pila ban mudur utreh ka office ayu menshwa ba ubri ula yeng lupa hangni ban join mentah hi company ba ubri ula se utreh private sino ka kam ka jam ko mombiang experience mombiang hanrei la sha thong hangni le se ula thong na ka pisang ngimtep namar ngi suba manta ngi suba jur ba ya ka tangan numbure ngi suba jur ba hakin thong kam no hikai ki bala adep hakini jing thang kam joki yong jongunu dr jogini gi sound ki dr what you register let's say la thong da kapisa nama dangi pe ka quality dangi pe ka qualification kim long fit uni register ngak so kemen bagi khana gila khang namar la de ka por bangin ong ba pim long fit ban sang hate suki namar ka phila pen ja burom ya ka suki jong register ngathai la de ka por bakin ya lum nang ne kini song ki tum ki tam jong ki bakin ya le nang ne ngathai de kan ne ka jing hakan halor kan ne ka jing dawa bangingi yang scam bat kan ni husu kan ni huta ka yang scam naman anu pasedang ila ong kini ki brave of your ra yoni bising ila de bang ki brave ngimtep ka kata ka selection committee member ki budget kumyi kini ki brave namar chairman ude hu vice chancellor ngatep wele ban sat khoj keleng saudong harai utep la ban sat khoj namar mau ude chairman ladau semua hak kata pen i yang ki panel of expert hak kata ka selection committee budget yo new controller neki no hikai ki baladon na college ba na university ba apply ki baladon experience baladon controller tam chise sitam ru ladon hangto harai klam jet yo ne ni ko aktif ke kita ki panelist hangto badal kumjo ki panelist le se ki jdu kum register pen i ba
kadon ka jingle sop ka jingle buit jong ni vice chancellor ko chairman jong ka selection committee ka jingjare yengi namar ni perkhat ya ka university jong imde ngim fikir sisa ki egi bre bawan hane harai ni khoslai number 1 kum kini gi bre ba punjab bro mi ka university jongi kane de ka traditional time muluk jongi ni ki traditional time muluk ngim ailat number kini ki wan hangni penjat ya ka university nilai wan hakani ka office jong vice chancellor hakabangi punsgo ke ke action kini samla puli kunju kino hikai hakaba ki thum uni registrar belum incompetent but belum eligible ke post bu ban ki menen step mencukuran kenjat ba ngidon ke academic council ka ba shispa khalai hakaba ka ni sejara ke agenda but ki issue ki ba fair nginya ter but nginya tai ti ke academic council hi kadiga council ka ba head tam hani university kepala bencim kunu kerai hak jingnya dan langki representative jong students buat kunjuk kinong hikai hak bangila banyak keren ti menya ke sini nilara ki agenda nak yang ke student body buat kunjuk nak kini hutang ti ke sulong sujalan khat bau new registrar uladan lang menya ke sini hak ba bun nak pedeng jungi ni fit yu kumbu long uta secretary jog tu meeting bun penyat bun copy kita ki minutes long ki meeting ke bayat ba penyat ke council ke nakaliang ke nihusu bat kumju nakan nihuta nila demand banong ba and when no eu nak tu meeting ba umdai bandan hak tu meeting bat ni ke nakaliang VC open air bat hak ba bon ni kinong hikairu kila opus ki amba umdai bandan hak meeting bat kumju nak student representative ru ke nakaliang ke jungi ngisngo ba kinskap ikata kasur jungi student hak ba niok bandan dekat tong laingot mana ke nakaliang jungi marmar nila boycott nak ke meeting hak ba kini hutaru kila mi lang harikat bat ni di mar badak puntai nilai don ke meeting isi meeting atau jindon dekat lang joki ke isi unit nilai kendu nilai keren hakaba nilai one finish office bat nilai keren UVC hakaba nakaliang UVC open air bat kumjur nilai kendu registrar di ki penmi ki keren ki pencak sumseneng bun ki issue bengilai one kendu bat uni registrar hakaba dan hakapor mencaru habidi kan admission nilai keren hakani ke department dan alai lagi department ba ngilai kendu hakaba ki shim ke jinge ba ban bentah kini ki bahak na kini ni khna ki badi banyo kata ka bahak ka jongki te nakaliang ka jong ki professors ki juwan kendu uni registrar habidi ki issue jong ki khna ba kumjur nakaliang ka jongi juwan kendu hakaba dingi wan kendu ni nakaliang ka ni husu uju ong ba umjutek kita ki act ki ordinance jong ni ka university te kumno tahu registrar ubabat ke pus ke authority ke ba kamajrong kata umtip kita ki ordinance na ki statute akabangi nak yang student body ni haban puling haban tiplot dari nak yang gejungki kemchem ladan kanunu ka idea na kanunu ka jingtip habi de bikini ki rules na ki ordinance te nak yang gejungi hi ngisno bo ilong incompetent habun kilang kumencuang dan uni diaru barung chuan sa posting kini singi ki balale hakaba ulong incompetent hadu kata bahadu ki nang hikairu kisngo ba umdi bandan hak bo nyok banbat kini ke position ke jungki tien nakaliang ke jungi ngilai perkhat bat ngila rai bengin dawa ban penihar skibet uni register ngilai keren VC bat haju ko poru ngilai keren register hakaba open air mane bat nakaliang ke jungi ngila habek lo bat khang ke office jungu hakaba ule don board ule menti bet rai ngi dibin sutu ngi kani ke school ba tadi nam tak students tinggi di sutu baka surjungi kadi banyak semua tikumta nakaliang jungi ru ngil hab ada bating hakaba ngil hab khang office jungu bat BU bat nakaliang jungi nang ni skmat sedang thok nak isti bat tha so education ministry so siam juga ni state governor bat ki fair ki authority ba fair na nongba Delhi te kumta matas ngil hab khang di office bat kumjuru in sanang budin bat in dawa ba have skibet uni registrar ba kumju deputy registrar kajing bamlong kompeten ju kalong halor ba umtip ke act ne ke statutes ne kanun ko ordinance joga ni hu umdatip than hadu ba dengila intervene ni dengila kendu na ko por unsas dang pulia bat kadan ko ke sinru hakba nakaliang student body ngilit pa ni kini ke ordinance mentala ngadan arbanai na lai banai kanti na ru banai august ngilit pa ni kini ke ordinance ne let's see ki rules ki statute jaga university hakba nakaliang jung uru open slam but open delay be omba kinang verify te kaniru kalong kalat ban pen slam hakba ui ledir umtip kerul yengir umka bangitip kerul te kumsi benta mane siru bon kinang hikai kisung ba umdan hak hakba umdan jiktip ke kumno unchong bat in rupat ya kata meeting takdam nakaliang jungiru nilai dawa be ban be mane na meeting bat kunjun ani huta ki kham dei nakaliang visi bo kham skam tingin ha boycott no ikani ka academic council ko basis pak khatlai
Jisha kalong ba ngi na kalian ng student union karangkat ki ni huta berkunjung ki isi ni unit ngi kwa bangin follow baik kum as per rules regulations. Indi halor juga kata kadang ngi up dia kena ke academic council ke basis pakat lai. Ngi kwa ban punya sini issues ki concerns jong ki students hak academic council kum ba judika appropriate forum. Tama ka jing sik kalong ba ke academic council ka bal schedule ban pelong hamenta ka sini ngi ba ka administration hi hak jing yalam jong u VC bat hak jing yalam jong u registrar kam sutnyo kam burom yaki kena bat kumju yaki nuhingkai badi halo jong kata ka bentah ngi iba ka academic council ka badi melong menta ka sini ka ba ngi niat her ngi niata yaki bun kimat ki bun kam yaki university jong ban pen queue ya ka ranking hamtam ka badi ber ka functioning jong ka university ka administration ya ka taur mentala put on hold ila suspend ditang ka daw ka ba jing singo ha jong VC jong registrar ka jing yalam jong ki kilong but very incompetent ro mansuong khamtam registrar uni registrar ubangi dan menta udi ujuhi registrar ubade COE in charge hagapor jong tu ka COE tis tempet ka balong haga nihu but if you can mau menchim snem ya organize ka COET exam hagaba uni registrar udi ujuhi ubade controller of examination in charge hakitu gipor kata ro kadika we na ka proof tak bapin iba uni registrar ulong incompetent ban handle the academic matters ubri ko batri haga line chipai ho nya sing ula bandan ki ulala bandan experience mo haga body working experience sama ngidi ban pe do kai don working experience hakano ka banta hato ila asi ubri ko batri ka kampulet unwan directly unshim kat ya ka position jong registrar ka badi totally academics haga ba umla umti buat ki gidi ki an ki di ki rules ki ordinance ro alpin pe ka nehu hi baro shikato ki por ki belalai ka acts ka kini ki regulations ki ordinances ki penlai be ka website badi halo jo kata ka bental dagi don kono problem ki kena ki suk kila ban page ki an tamen hakane pan ka por bengi wan men kan registrar ngi ong ban pan kita ki ordinance ki ki wong ba ben ka man verification verify ka shithi ngi lapat ado ubnai august ado ubnai august ngi lapat ka shithi ba ka response ka bengi na kala jung udi wong bitang ba ngidang verify kadau ka basisya hukum nga bangi student union ni sinyo kadai ba mau dala di confident halor jung kita ki ordinance ki rules badi halor jung kita ka benta usukwa ban tentame ngi ban ong makadon ka verification baro shiketo nadu sinem arja ar bar ki sinem ki baralai ki ordinance ki rules ki regulations baro ki don be ha website badi tang halor ka jinyalam ka jung uni vice chancellor bar ha ka jingdon ka jung uni registrar ngi wat ki anru ki long ki bam transparent ha jinyalang kum jung ki incompetent nilong mo kum kini ginong kini kema joka university belum incompetent badi halo jota ka mentah ngi university ringkat ngi kismi gipot kadang ngi har kedan shosho but ngi bang sia mendaga singi hab ban hane ha office jong VC ngi hab ban khang talai ka jong registrar kadi ka daw ba appropriate forum kum ka academic council ada ngi myok ban pen singi ka sur gi khna da ngi myok pen singi ka sur jong kini hinkai ha e pat ken ngi nyalai kadi halo jong ka mentah ngi singo ba kala sulong be anyi ngi kala sulong be basule don boy ka university badi halo jong ka ngi dawa bayu registrar tada kum nuk udehi ban step down but even thung di obri bo competent ubadon ek academic experience ubadin ek academic background om tang man supay tang ba udon experience akano kona working henry udi ban de ubri ubadon experience ka bidi ber academics nang ba university jongi hi kanla ban q but kanla ban poisha ka thong ka ba act of parliament ke balap national ke university ban pen grow ye kini north east region khamtam ya ka state ke state ke jela ka jongi president ka neusu ba nilai ngot mene kat intern sekali jong kan neusu nalai bangin represent the students hakte ka akan konsul ke basis pak khalai kunjuru ngalalai represent om tang kum nakaliang jong sa scholar dari nakaliang jong ki issue ni unit hang ko ka school ba jongi but hakte ka jeng ya kenduk mene akan konsul ni ko nisat lalu kejeng ia ka ba u vice chancellor semua respect ya kata por ampoi hakte ko akan konsul ta ka digawai ke ba lapelong bahkan dan kita ka kejeng pemia snap nikong sang kita academic council hadirin pada anda kelasang da academic council na kalian kejungi nomor kumbang ilaong hi ni fit ya registrar ba dalam etika academic council nomor ba kumbang itu hi registrar undai bron ya academic experience undai supaya berim tolong teng supaya joka sekar dia ndre bede bat ki academics matters joka university untuk tidak biru bakal long hi balong presiden joka ni usu ba ni registrar unjung dan jitik awai dari part kelika acts status bedik ordinance joka ni university bakal ni kala ora jik kade ini yung di kena pulih kali ke sekolah kumba kalong nomor ba angin kalian jongki student suruh sebelum mak jeng awai dari baka release ni fellowships awai dari bak ni ki jenakam jongki scholars ki babun
Yim simlala ban yo akor babiang bat inton ki nuki facilities ko babiang nam ta kajongi akabang lakwa abang nyakran hapo academic council Henry nomor ka jingbom jingpan jong ni registrar ban jingpan jong vice chancellor ban phami ni registrar napo kanika academic council kala pelong ya ka yangi nakaliang jong students ban nakaliang jong kai ru ban dile persya ha tika academic council ba menne hadu bang haban mino nak tika academic council de kani kajing le maksud nyong jong vice chancellor ba jong registrar ka pendu nong sikadai ni nambar ngiwan tika academic council ngiton nakajing expectation bang nyo bang nyakran ki mat ki jura ki issues ki ba ki kum kini ki community hang ni hapo ka school ba ngi akan do andre kajing bam kajing le mala kajing le kelut jong ni vice chancellor berkum juru kajing bam long efficient kajing long competent jong ni registrar kala pelong ini bang ha bang li no tika academic council dan nakaliang kajong ni din ba ada petugas jing boycott kabari ba academic council ngila ya kendu bakan ni usu bat ngila one sini spok office jong vice chancellor bakan ru kan office jong registrar ba impan ji pesai nakaliang jong balai ba usu matre ban ai ga jing menjur ha kabari ban phabi jong registrar andre nakaliang jong vc kontak be nagai ka daw nagai ka jing kontak ba ukwa ba registrar untuk nak academic council ban adin ba kaying hiborok away macam orang majority jong kaying orang hati po academic council nilai menjur ba di ban phami lo registrar buat kita ba attend online ro napo tura campus napo colleges babon ba attend online kilaya kubur ba di ban phami yo registrar napo academic council hendrai vc kuni be buat la sengap dia ka request jadi babon kaying kita pelong ini bang hab bangin boycott ya kita academic council kalau kayak kalau kayak di solusi demar ba ni ladan taji temu bangin ra sibun ki issues Tunjuk banyak keren banyak tagar solutions ban ora takajing bah kajing mentoy hale po university ndrai kumpakalong hi university bangin le ani pengawan mentang sini bangin khang ya konflik jong registrar nomor ba kajing le bom potiau nakaliang kajong bat kay bangin ni kan mentang si jendawa kajong ni kelong bait ba udi ban resign no nak post kum registrar bat om tang kata hendring lawan kan vice chancellor ba nakaliang vice chancellor udai ban pha daka notice udi ban pha daga jingtho bau registrar dei ban herno ade bodai ban design no nak post bau ban but bau visi dei ban le taki post dia sekarang kam nak bentaban penherno ade ban terminate no ka yang post jo registrar